Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki Nonghikai kontrak haki school government lower primary kila sa haka Umdum bat pait do nod hadin baka sarkar jilla kamshim la patiau ya ka jingkerpat jongki ban perkhat biang ya ka jing wengkam ka sarkar jilla lembaga tanat puli puthi kala penkutno ya ki Nonghikai bala thung kontrak habaro ki primary school nado urempang arajar arpuwei bat kala penmi ya ka kendon batang kito ki bala pendep ya ka Meghalaya teachers eligibility test ne Mtet kila ban Shah thungkam kum ki Nonghikai school haki primary hadin baki lepas ya ke examen thungkam wad lakini ki Nonghikai kontrak kila yale ya ke examen Mtet henrai tang khendiat ki bapas bat dai ne daw baki to ki ba Phiel kila kentu ya ke sarkar bakan perkhat biang yaki hadin baki ladon hakani ka kam Nonghikai labon bon snem bat kala bojing yaki ban wat kam sarkar biang namar bala he kerta Menta kasngi ka shitarik unaitung arajar arpuwei uba birbor yang tem u president ka Meghalaya Government Lower Primary School Teachers Association officiating on contract basis ulabo ya ka jingkerpan ya ka sarkar bakan phaidin biang ya ka rai bat ban thaulat ban thungkam pura ne regularize yaki khnam bakin lain na ka jing ka baki ya kendo Sajsenpat nagaliang jongi kinoi kai kontrak Chual kumaitip daga state berkuai nadu umnai Januari hadin bela welcome daga sarkar ngila syong yata hanggar site haka ashitarik hadu spotrik na march aja kuai hapok madan malki nagaliang jong sarkar kala khot yakran yangi haka khat atrik langba additional chief secretary ba GP walang ubadai pek education department Perkara ke jingakran kam syam lapoi Shah kanu ka thong ka ba penhun yang ni Nonghikai kontrak nangta biang ha ka life hotrik benai life huai chitrik benai march april aja huai ngila song biang kum ka jing penkan mau ka sarkar baki dai ben le yang ni lang ba sit in demonstration hapo madal maki biang bat hadin nang ne ngila pensengi gani ka sit in demonstration nama ka jing khot yakran biang jong sarkar langba u secretary to the government of Meghalaya education department but hagaju por de director jong education uba amrus marak hak khatum daitrik nai basau arjar arpuai ni Nonghikai kontrak ngiladon yaga jing hadin ba la penduk kam yang ni nadu ubnai Januari jong snam arjar arpuai daga sarkar kumbaya mat jing ki pajba nongchong jong kejela ha ka por lockdown mentala arbanai ha ka baki lado ka bala ka sngi hai ka pateng mangi Nonghikai kontrak ngilam ya kendo jing ka bak haw hadu kata namar ba ngila sa penduk ya ka jing siu mentala drubnai hawa pek chela ki jong ki khon ki khti ki badon ki ying ki sam ki jong ngimno chu ban pek namar ba ngimla shu ban penbiang kino kam jongki bon na preng Nonghikai kontrak ki jongi kila hab ban penpap school ki khon ki jongi nama bangi la sha penduk jubor ya ka jingsiu mantalan ru benai ya ka notification ka bala penmi da sarkar na ka banta ka Mtet ru ni ya ka nu jing ka ba khaw namar ba ka age ka jongi kala palat ya ka bala penmi da sarkar ngiladan mentala sauhusan snam karta buna preng jongi kumtangim la shu bendang yale ikene ke Mtet ka bala penmi da sarkar te habangi pai ikene ke baro ni snow yarade ba hato mangi Nonghikai kontrak ngimdon hok mo ben im hato ngimdon hok mo ben bam hato ngimdon hok mo ban penhe penstat iki khon ki jong lamba gane ke jing penduk kam jong sarkar ngingim la shu ban penbiang ya kita ba ina smodu jing kerman siapa palat haka jing sisa ngi Nonghikai kontrak ngila pendat lut iki kriteria ki ba ka NCTE kala pen norms jong sarkar ka bala penmi
kabadang sa man ta stang ka Mtet kadaw bangi Phiel ka Mtet man hakani kalong ba kumbala ong syakmat na penenjongi hagatu ko po don ru ki babat ya secretary MC ki babat ru ya ki batrai kam sarkar bala phada ko sarkar kum ki belo kum ta ngimla ban pelai jingmut ya ka jing pule ki jongi bat na lor bangi bun kam ki school ngimla ban pas si kene ka Mtet ka sarkar kham perkhat kham I consider yangi in service te cha hamle pendu kam yangi ki ai daw bangi Phiel ka Mtet kumta nakaliang jongi kinoi kai kontrak po meglia ki badon ya Shah tam ni la ya kendu jing seba palat hagani ka por kumta ni perkhat habani perkhat ya kini ki ai baro bat ni poi kan mau ba plan ka sarkar kalai bha tang ya kinoi ya ki anomi khat ki jong ki bala rem no tang san snam bat ki ai ka pension ka bahe ki pen beng ji no kam jong ki han ra yang ni pate la su pen do khamakha ya ka kam ka bangi la trai barok sikata kumta hagani ka por nakaliang jongi kina hikai kontrak nilas mo kutlat bat kata ka jingetep lam ka bangi don barok sikata ka jingetep lam ka babha kalanang thangsau bat kala pan satro yak jimut jam khat jongi hila klumar jimut jam khat kumno ngin le langi persang ban pan appointment man lei kendu ti ha sarkar ya aidaw bakadon ka lockdown kumtam ngimla bani kendu te hakni ka por nakaliang jonga kum president jongka Meghalaya Government LP School Teacher Association ngabu ka jingkar pat ka sarkar bas ngobha perkhat lam yangi na lor hapo ka shatri ki jongi ki paranoi kai ki jongi ki don ya ka jingduna hagi khatmat ki jongki hakiwei ki sarkar ki baladap bat ka ri hibra ko wei ki nyokor nyoburong karpang yakini ki abadon jingduna khatmat hapo ka shatri jongi ki don ki no hikai with disabilities kibamla ban lek balang kumalek lam kiwei kibamla ban trekam hare ki shania haga jingsiu ka bakile yo par chikata magi ki ut ki nam kumnongin pendap penbiang ki jinokam kibaman la kasing mantala drubnai makir kimyo jingsiu ka sarkar jongi kam ton di perkhat ai ya kita baharo nila persang ban lai kendu yu chief minister badon burom jongi ka arkoi trik banai basau arja arkoi nakaliang jong u kular ban yarap yang bat nakaliang jongi nila pen i cha u ba hakiwei ki state ki regularize yakino hikai kontrak balai ka state jongi emla nakaliang jong u ong ba nakloi ban yarap yakti wanra ki evidence ki badon nakiwei ki jela nakaliang jongi nila sop me ki evidence baro khat santrik nai ban riu arja arkoi hanre hadu manta nakaliang jong u umchim ki ai bat umpen mi anu kajing yarap yani komta ni kino hikai kontrak ni kerpat chaka sarkar wat thang sawe ke jigi teblam ka jong yo ba kan dia ka ai was new yani kino hikai kontrak ya yeng ka sam ka jong bat kani ke jing kini jubal ka jong ki jing penduk kam ji for ki kakta re kim lang ka salang kakta re ki khoi ki jong namar ki ong ba amdon ji mentoy bendang like school namar balai kumba chabe kami pa ni mai kumta kamentoy yang bendang like school kakta bai kim lang ka sang ka bor perkhat jong kim lang salang kinoi khna school ki jong kumta ta ka burom ni terpat ka sarkar bab ban perkhat lam ya rijing benikan lada pim perkhat lam ingai ba kani lockdown kanam akan kut hau arjar apply bat kanam ne sa hadu arjar apply bat shwa kata nakaliang jongi lada pim le ai nilarai ban yakhi dak batang
wat hadu ban pha yela ka jong jing em kumta le kloi perkhat lam yang ni jing e jong namar ni don ha ka jing e ka ba khrau yo ba ka bas new kanja yang ni wei pui baro te ni bu gine jing kerpa ba phin yarap kloi yang ni don ha ka jing e but kumba kiwei ki sem jing e kumba phirap lam ye kiwei ingai baka sarkar badan buram jong phinirap lam ni ngakar paru amtang chief minister perkhat lam yangi education minister be jong perkhat lam mapi ka cabinet minister ban yamir jingmut lang bane perkhat kerpang no ya ka jing e jong ni kinai kai kan